office u Deputy Commissioner West Jaintia Hills District ryngkat ka office u District Sports Officer ha ka 22 tarik Nohprah ki la pynkup burom ïa ki rangbah thei ïalehkai sports ka district kiba la rah nam ïa ka district lyngba ki takma bapher bapher ba ki la ïoh rah ha ka Second North East Olympic Games 2022. Ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong ha Training Hall ka office u DC ryngkat ka jingïadon lang u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, u Deputy Commissioner BS Sohliya, District Sports Officer K Passah, u MA Challam, Additional Deputy Commissioner West Jaintia Hills District, ki dkhot ka West Jaintia District Sports Association bad kiwei. Kine ki rangbah thei ïalehkai sports ka district ba la shah pynkup burom ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Kyrshanlang Shylla, u Marso Kyndait, ka Durka Nartiang, ka Damika R Lyngdoh, u Kermi Biam, u Kelvinus Biam. Kine ki dei kiba ha ka athletics. Ha ka badminton ki kynthup ïa u Mebanker Shullai, Gregorio Passah, ha ka boxing u Baiamutlang Sungoh bad u Badon Kupar Synnah. Ha ka football u Oristerwell Lynshiang, Savimi Tariang, Figo Syndai, u Wadajit Kynsai Ryngkhlem. Ha ka karate u Ram Lanong, ha ka taekwondo u Honda Ohipapang, ha ka wrestling u Ichwami Dao Phawa, ha ka golf u Jason Passah. Ha kane kajuh ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki coaches u Pleasantly Synnah, u Mingson Rymbai bad u Chibatmi Langstang. Haba ai jingkren u DC u la ai khublei ïa ki rangbah thei ïalehkai bad kyntu ruh ïa ki ban nang pynjanai shuh shuh khnang ban kiew na ka por sha ka por, namar ka sports hi ha kine ki sngi ka la kiew bha shakhmat bad ka la long ruh kawei ka lad kamai. Shim bynta ha kiwei kiwei ki events, kiwei kiwei ki por, bad ki la ïaid, ki la long ki nongjop ruh ha ki por. Namar khamtam ha ka North East Olympic Games. Namar kane ka dei ka Olympic Games ba ngi la tip, ngi la ïohi, ngi la ïa peit, bad ka long kaba jop, ba la arrange da ka state government. Te na ka liang jong nga te nga shu pynpaw ba hooid, sports ka dei ka long kaba kongsan bha ha kine ki por, ha kine ki juk mynta. Ka dang ïaid shaphrang, kaba dang mih ki sngi, ki lad kumno ban nang pynkhlaiñ, nang pyntbit shuh shuh ha ki sports jong phi kiba la ki jong ki jong, nang lad ban don ki lad. U Wailadmiki haba kren u la kyntu ba kin pdiang ïa kane ka jingpynkup burom da ka mynsiem kaba sbun wat la dei iba rit ruh. U la kyntu ruh ba kin nang leh bha shuh shuh namar wat ka sorkar ruh ha kine ki sngi ka la pynshlur da kaba plie bun ki lad ki lynti. Felicitation program. Tang hadien ba da ïa chong nga u DSO ha ki por hadien ba da ïa klam i, da ïoh ki numbers da bun u ri. Da bun ki nongïoh medal sa ki por da sñiaw man ïa kheiñ ïa kheiñ da sñiaw i ki jinglut da man ka jur ka heh. Te ne te dam sñiaw jop sñiaw jam da ïoh. Te mut da u leh ruh kat, ma sien da leh da nga sñiaw u leh ruh kat ïa ka Jowai constituency leh, mem sñiaw ïa ha ba ti por. Te ne te man da pan ïa ka numbers yong ka vote ki medal winners yong ka district baroh kawi. Te ne te ji daw ïoh bun bha ki. Te ne te hap ïoh pynsangeh ti por. Te hadien ha kani wan, te ne te hadien kam ong ne, ne liang yong nga la nga thanang mut da u plan ïoh buh la ka jong hi.